Ban kyntiew ïa ka jingkhuid jingsuba bad ban pynneh pynsah ïa ka mariang ha ka thaiñ Patharkhmah, ka ophis jong u SDO Patharkhmah Civil Subdivision, ka ophis u Deputy Commissioner Ri Bhoi District, bad ka Meghalaya Basin Management Agency, MBMA, ha ka 1 tarik u Jymmang ka la pyllait paidbah ïa ka program ba la tip kum ka Green Force Patharkhmah, ha ka jingïalang kaba la long ha Patharkhmah Community Hall. Ha kane ka jingïalang la don lang u Bah Sosthenes Sohtun, u Myntri ka C&RD, u nongmihkhmat paidbah na Jirang Constituency, u SDO C Patharkhmah Civil Subdivision, Chaitanya Awasthi IAS, u Bah Rocky Marwein, OC ka Patharkhmah Police Station, u Bah Pitel Thangkhiew, Rangbah Shnong ka Patharkhmah, u Samla Bahbok Wahlang, President ka Patharkhmah Youth Club and Social Welfare Organization, lem bad kiwei pat ki riew rangbah bad ki nongïalam shnong. Kane ka Green Force Patharkhmah ka don ka thong ban pynkhlaiñ ïa ka jingïatreilang hapdeng ki shnong lyngba ka Inter Village Development Championship, ban pynneh bad pynkhuid ïa ki wah bad ban wanrah ïa ka jingkhuid ka jingsuba ha shnong ha thaw bad ha ki imlang sahlang. Ha ka jingkren ha kane ka jingïalang, u Bah Sosthenes Sohtun u la ong, kan myntoi aïu ban ïoh ïa ka spah pyrthei, hynrei ngi duh noh ïa ka jingkhuid, ka suba bad ka jingïohbih ka mariang. Ha kajuh ka por u la ong ruh, ka jingïashim bynta paidbah ka long kaba donkam eh ban pynurlong ïa kum kine ki program. U la kyntu ruh ïa ki paidbah ban trei shitom lang ban sumar ïa ka mariang bad ban pynneh ïa ka sawdong sawkun kaba khuid ba suba. Ha kane ka sngi, la sam ruh ïa ki tiar ban pynkhuid ñiut kum ki juti boot, ki glove bad kiwei kiwei ban kyrshan ïa kane ka jingtreikam jong kane ka program. Hadien ba la kut ka program, la pynlong ruh ïa ka cleaning drive ha madan football ka Western Ri Bhoi bad ha ki bynta jong ki surok ha katei ka jaka, ha kaba u MLA ka Jirang u la shim bynta lang ryngkat bad ki paidbah ban pynkhuid ïa ka sawdong sawkun. La sakhi shai ba ka jingïashim bynta shitrhem jong ki paidbah ka pynpaw ïa ka jingangnud ban ïatreilang ha ka jingïada mariang bad ban wanrah ïa ka jingkhuid ha ka shnong ka thaw bad ki imlang sahlang. La adong tyngeh ïa ki briew kiba leit ba wan bad kiba ïaid ba ïeng ban ym bret pathar ïa ki jaboh ha surok paidbah bad ha ki lynti syngkien. La maham ruh da ka kuna ïa kito kiba leh bad pynkheiñ ïa kane ka adong. Thank you. Ibrahim ryngkat bad ngi ha kane ka por. Nangta ïa Katkum ka theme kaba mynta ka sngi, phi ïoh ban plie lane ban pyllait paidbah na ka bynta kane ka sienjam kaba nyngkong na ka bynta kumno ban ïoh ban pyrkhat ïa ka jingkhuid ka jingsuba jong ka mei mariang. Ki jaka ki puta, ki lum ki wah, baroh ka jingïa ka jingpynneh ïa ki dieng ki siej. Kine baroh ki dei ki bynta kiba ma ngi ngin hap ban shim khia. Kan myntoi aïu ba phin ïoh ïa ka spah jong ka pyrthei, hynrei phin duh noh ïa ka jingkhuid ka jingsuba, phin duh noh ïa ka lyer iwbih, ka lyer khuid kaba ma ngi ngi donkam na ka bynta ba ngin ïoh ban ring mynsiem. Ka jingïashim bynta ka jong phi ha kane ka sngi kan long ka dak ka nuksa na ka bynta ka lawei kaba ki khun ki jong phi ki donkam na ka bynta ka lynti kaba phi phin ïalam ïa ki ha ka lynti kaba beit, ka lynti kaba ma ki kin bud ïa ki sienjam kiba ma phi phi ïaid shakhmat. Ka jingshim bynta ka jong ki khun samla, ki longkmie, ki rangbah ha kane ka por na ka bynta kane ka cleaning drive ka long shi bynta kum ka jingkyrsiew thiah bad kumjuh ruh ka long shi bynta na ka bynta ka jingrakhe lane ka jingkynmaw ba ngi dei ban pynsah pynneh ïa ka jingkhuid jong ka mariang, ba ngi dei ban pynsah pynneh ïa ki khlaw ki bynta. Paralok baroh, ki rang ki sordar shnong, ki seng samla shnong, ki seng longkmie bad ki paidbah baroh kiba ïeit ki jong nga. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam, ngi sngewkmen haba ngi ïohi ba ki paidbah, ki nongshong shnong, ki kiew ha baroh ki bynta. Ngi kwah ba ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don hapoh ka constituency ka jong ngi kin dap pynbiang, kin kiew shaphrang ha baroh ki bynta. Te na ka liang ka sorkar ngi don ïa kata ka jingangnud, ïa ka jingthrang na ka bynta ban nang kyntiew shuh shuh ha baroh ki bynta, la ka long ki infrastructure, ki jingtei, la ka long na ka bynta ki lad ïoh kam ïoh jam, la ka bynta kano kano ka bynta kaba lah ban kyntiew ïa ki khun samla ha ki lines kiba pher bapher. Ngi don ïa kata ka thong ha ka jingthmu na ka bynta kumno ban ïarap na ka bynta jong phi baroh, khnang ba ka lynti kaba phyrnai kan don na ka bynta jong phi. An kota Jimbergang player bilang au. Eko na olop por man. Ha? Olop por man lain kal ko. You can do it. Video sahab.